Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Ninwan ra mangi hakerdob ying jongpi. MLA jongka North Shillong uba Adelbert Nongrum ulabo jingkeli ya ka sarkar jilla halor ka jingsha pendik jongki pajba ke basyong basa ha ka thain khaput jongka jilla Meghalaya bat Assam Balei ki nongyelam jongka sarkar Meghalaya Democratic Alliance kimnot satya ban saham hakmat jong menteri rangba ka jilla Assam u Himanta Biswa Sarma hadin ka jingjia ka balami hakasnong yongkuli ka badangha Hapoh upod usam jong ke jilla Meghalaya. Haka jingya keren bat kilat pathai Khubor uba Adelbert ulaong baka long ke bas ngosi Tang ban yoi baka sarkar Meghalaya kalasyu pendem tedong na kapor syakapor hakamat ka sarkar Assam. Habakan tho halor ka jingsha kta akti jong UMDC ka Mauhati constituency uba Charles Marngar haki Pulit jong ke jilla Assam uba Adelbert ulabo jingkeli ka sarkar jilla da ka baong Shaei ki Pulit jong ke Meghalaya Balei ki Pynibor Tang Hapoh sor kalong ki ka ba sosik Tang bani ida ka por mangi kom ka jilla Meghalaya ngila pendem drong na ka por Hapoh ka jilla Assam Sngo kordet yaki pardo prasnam ki basyong ki than kaput nagapor kisah pendik kisah pentut kisah pensiir kisah pen songsiir la karep karyang la katrega kta la kathia kadem bat manta ki kindiat singi nang I yaki jingja Hapoh kilin hakowe ki sinong go bakarteng ka longkhuli kai go baja kat ya u nongmikmat Ubadai unomi khmat Shaei dorbar thawan jong district council udang sak takti hagita ki police jong ka Assam Shaei ki police jong Meghalaya Balei ki Pynibor Tang ne posor Balei to home minister ba Balei chief minister umla ban phalut ki police ban ai ka jada Shaei khaput nyam ngechu kata ke jekren marka barang ya kita ke jekren kat barang yekren na ka banta ke jingkular kita ke jekren kata ninang sya nyon ben ninang sya encroach ninang sya haras na ka por Barkani kam dega sin kam nikong bar ngasngo ban perken mau bakajing wan jong u Himanta Biswa arjar ka phra banyarap ban form ban thau sarkar hangni po jilla Meghalaya ka jongi hatu ma ko bu ka jingkali hagi nong yaram jongi hatu ki la mo ban saham hakmat Himanta Biswa ada himpala ban saham ban sa nam ta ka hok himpa dong fit ban don hak suki ba pidon mar ka daw ngasngo ban bu ka jingkali ya ke MD Yo chief minister, but yo home minister, ba kidon na MC siya ta kajing it, yala ki jong ki prado prasnam, yala ki jong ki brio, jong ki jala, iba sa pendik, iba sa pentut na kapor. Kumlo pide ban sutur ada pimnang, bandil, ya ka problem, kumang ipit na kapor, kaya ka bajing jan sikwe pag istit, ki peni, ya ta ka gods ka jong ki, ban nasngo ba pide ban don ka gods, kumlo bandil, ban ta ki encroachers, kumbaca po Mizoram ngilai ya ruksa ya tak jing it ka jong ki la ka jong chai benrio ya la ka jong ka khando ka siap ban nga smo ba perken mau balada pim don sita ka jing shulor ka ta courage pim don ta ka gods nga smo pin no ya tak shuki ban ai shikti brio ai shikti noilam ki beron ka mon ban ki badon sita ka jing thrang ba ken lei ei banyada ya ki prado prasna ma ki than jong khapot khamta be matang adona khindet por ban rakhi ta 15th anniversary ngasmo banganya penken mau hiru but no solution no celebration ngide ban corporate ban ka state brokoi ngim to kam plut ban sarwa kai ka pisa chupat ba tangi kam suba namar ka daw ko penken mau ban deal ban ki encroachers ngide ban boat yang nuksa jong Mizoram lem gupta pemno fit ban don haka pos upidon ban namar ka daw ko ban keren daga basai bagi nomra ban lekai ban ka lawai jong ki longdian bat ki pateng namar kataw aku at perken mau baka jaka ka kendo ko siap kalong kum kejingin balan is life namar kataw nginumla bangin yele kai ban kinsting namar ka suki bat ka laway jong ki longdien bangin yepen siapen nagapor support pai ba pero ka ban bishar ba pen saki por bat sing na wan kita ki nongelam badai sya ta ki nongelam ki bakuloy sya ban yen ban pedap hok la jong kamram ke deiti bat ka jikli